Kajing kublay kalong ya pi baro ki basngap ya kani ka program ha kani ka por. Tungin ya wan biang sya kajing pusan ya ki eki bakan jaman sim na ka ktin ublay. Barha kani ka por ngin ya pusan santli ki jingkali ublay ukali ya pi. Ha ka ktin ka jo ublay ka Bible ki don sibun ki jingkali ki bala kadaw ya ka jing im jongi ka bangi hab an jubab sya ublay. Re ha kani ka por ngin ya petang santli na kita ki jingkali kibadan kijing adai bar kijing im jongi kabaningkong hatu Chris udon em happy ngini pule ka ar korin khatlain long khot kasan yala de hi to yit phi la philong em ha kijinget yala de hi to prang phi hatu phim ithu yala de ba u Jesus Chris udan happy lemda philong ki balakan tait no upol ubu ka jingkali ke bangai ha korin la kila pediang shisha na em yo Jesus Chris la ujisu udan neem haga donut jongki ki hab antenju yit ya ki lemda kumta kin long ki bala syakan tait no ngila bandai ki Kristan ngila bandai ki bompat long Kristan Henry la da ujisu umpat yo jaka haga donut jongi la dangi pat priang yo u bala da umpat don haga donut jongi nginom la ban yo ki jing im bom ju kot pat ngin long ki bala syakan tait no deina kata gadau ujisu hiu ong haga gospel ke jau Marcos ke nong ke bakhat riu kat khat ke bakhat riu wong utau bangai badio pen baptis on pen im utau bom ngai on pen rem bagasti ke jong Yohanes ke beningkong kalau nong ke pesan ke ong tau badan ukhun udan ke jing im utau bom dan ukhun dan ke jing im Jisu ong utau bangai hangau lalat syiliang ke jing yap deina kata kadau ngihap bantenju iet elade ngila bandai ki Kristan bat ngihap antenju iet hatu kata ke jelong Kristan jongi kalong ngiyo tang ya kanyam ngiyo tang ke kerteng balang lani ngiyo tang ya kata ke jinglong dekat balang kat bangim pat don yu Jisu ha ka donot Jisu pat itu yangi kalong ka badan kam yangi bangin tenju ya lade la shisha ngi don em ke jingari ka ba im baru Kris ka wei pat ke jingkali sakat no pat pinyeng hapdeng ar ki jingbot kani kadai ki jingkali kabo Elijah ulabu hakmat jong pat ba Israel uba u Israel hagani ka por ki khun Israel ki dan hapdeng ki jing artatin ki dan ki jing tip ya ublay Jehovah ba ulong ublay ba thau ba penlong ki aka barok hagaju ka por ki dan ru kata ki jing syapan choy ban nget ba ubal uta ublay thau jong ki nong kanan ru udan kabor udai ublay bala ban kerku ya karep karyang bar ublay bala ban aislap ha kata kapor ki dan hapring ki jing artatin lawan nget ya ubal udai ublay tau ublay ki dong kanan ne on nget ya u Jehovah ublay ba imbar ba shisha de hakom kani kapor Elijah ubu igani ki jingkali sakat no pat pinyeng hapring ar ki jingmot lada utrai long ublay to bud ya u Henry lada ubal te to bud ya uta upat ba ati shimla jubab ya ushikan tinro ong ka ktin ublay nagata ka daw hagani ka porro ka ne ka jingkali ka wan shangi yole sengi yeng hapdeng ar ki jingmot ar ki kijat ka wei ka kijat sya ka perthei ka wei sya ublay ka wei ka liang jong ka donot sya ublay ka wei pat ka liang sya ka perthei yole sengi don hapdeng kata ka jingyatan talai sya ublay ru kadan ke jingkwa ban syakri bat syaka perthei ru bat syaki aka ki bom riublay ru ki aka ki bakan ja perthei ni kwa ban let syata bat kini kita ni ke jing im jongi ublay kwa bangin dan hapdeng Henry ublay kwa bangin wan syau bat bangin syakri yu kata kadai ke jingkali kabalabu hang ni haga ktinu blay bat kabangi don kamban jubab yanungin syakri bat sakat nongin yeng hapdeng ar ki jingmot sakat nongin yeng hakata ka jing artatin ya ka jing im jongi ka jingkali ka balai mentate balai pi pentut kani kadai ka ktin ka ba u Ananias u Senran u Wansha u Saul joka Tarsos oleh Shemyu Jisu haga jingpan pau kat bodang ya lenti sya Damaskus bar wala priang yu Jisu haga lenti sya Damaskus
Hakata gajingwan ipau kajang Jisu da gajing shine da pening ka peting shine. Usol je kata sos ula priang yu Jisu kumu nong pen imber kumu try. Henry shisngi hadim wala ngej ru. Klem chim jing pen baptis arsngi ru laisngi ru ublay ula pa yu Ananias ba Ananias uong ya usol kumni. Mentate balay me pentut tu yeng tu sya bon pen baptis yami bat sait no ikipop jomi da ka bakhot karpat ika kerting jong. Ananias ulawan ban ong balay me pentut ban shim ye gajing pen baptis. Haba mela ngej yu Jisu haba mela priang yu Jisu tu yeng bon pen baptis yami. Lese dona pring jongi ru ngila snguthu ya gajing ngej ngila ngej yu Jisu Andrei hadu mentah ngimpat pendep ya kahok ke bangidiban pendep syaublay. Ngidang artatin, ngidang shifting, ngidang aidau, dang don shibun ki ki balong mau jentut bat ki bangi aidau ban penpep no ban pendep ya kahok ke bangidiban pendep syaublay gajing penbaptis. Bat kani gajing kali kawan syangi balay me pentut, balay pa pentut. Bat ka jubab kadai mangi shimet ban jubab ya kata. Kajing kali ka basaw. Pila priang ne yu mensembakhoit men ba pila ngej. Kani kadai kajing kali ka bau Apostle Paul ubu baru kali ya ki khad arngot ki rangba hapo Ephesus. Ki bala long ki senran. Ki bala ngej bat ki bala priang yu Jesus Christ. Henry kini upol kwa ban penting kana bakila priang ya kajing penbaptis bat kajing pendap mensembakhoit ha kajing im jongki wala kali yaki bat habo wala kali kila ong kom tahdin bala penbaptis yaki upol wala bukti bat parokhat arngot kila priang yo mensembakhoit bat kadak ba layo bat bala tip bakila priang mensembakhoit kalong bakila kren haki wipat ki thalit kumju hagani ka po nam ta jong irus yo lese ngila along ki Kristan ngila nget yu Jisu lapan baptis yangi ngila syakri yo blay Andrei hadu mentang ngimpat priang ye kajing penbaptis mensembakhoit ye kajing pendap mensembakhoit ngimpat kren ki wipat ki thalit kalong kabadan kami ngi bangin slengit hir dik bangin yo priang ye kajing pendap pada kajing penbaptis mensembakhoit namar Jisu hi ong jar basliang to wan hanga baru tau bangai hanga ki wa ba im kenya tuit no na syapok ka donut jong barka Bible ka ong ba Jisu kren ya kani syapang mensembakhoit bagi ta ki bangai ha kin priang ya kajing pendap mensembakhoit kum tala da dona prin jong pi kani kapor pimpat priang i kajing pendap mensembakhoit jing penbaptis mensembakhoit priang no wat sliang trang pan play pendap ya pi do mensembakhoit kajing kali kabasan wei ban lej na kabanta jongi kani kari kajing kali kabau play ukali bat u Isaya yo sngau ye kani kajing kali wei ban lej na kabanta jongi play u khat yaw Isaya ba un lej cheki jat benriu banlong unong ye tu lupa banlong unong mi khmat jo play banlong unong ra khubor jo play ban lej cheki jat benriu ban lej cheki jat benriu Israel hagaju karukam hagaju kapor kani gaju kajing kali kawan syangi ru bleu kali yangi ladang ila nget yu Jisu ngela long ki banget kai ka bangila le nam tau try bleu khat yangi wei ban le nam ta jongi ngilong lakloi ne ban le nam ta commission jong try ngilong lakloi ne ban le segimen sim bo koridor ngilong lakloi ne ban le yalap ika gospel ngilong lakloi ne ban long ki nongkit ktins im jong utrai ban ra ika khubor babhajo ka gospel Syaki mensim ki bokordor ban ya thu ya kajing shisha play ukhat ya pi hagani kapor ya pi ki samla ya pi ki long kami long pa ya ngaba ya pi play ukhat dang don shibun ki jaka ki balat dang don shibun ki mensim ki bokordor dang don shibun ka kam ka banang sateng bangi haban lej bat ublay ukhat yangi bangin le ya kata dongin shim ya kata kajing bakli bangin ko ngu ini kajing khat bat bangin ong ngahang ni try pha yanga kumbo Isaya plios ngau de kajing khat ula jubab wa ngahang ni try to pha yanga
ai ngiru ngin jubab positively ngin jubab positive yo blay ban ong ngahang ni try ke i ka ba me kwa inga bangan le ai ngan le ya kata pha ya nga shanu me kwa ban pha pendon kam yang anam ta kapuram jome blay un ker khu yangi hagani kapor tongan duai blay bok pa jungi ba hapneng kerteng jisu bana nasaret khun jome ngadwai na kabenta kibi osngawi ka ktin jome hagani kapor se don pring jongki kimpat priang ya gejing shemen sim jo gejing kalaba mot kimpat mat yu jisu hagejing im jongki I kin shem yu jisu kin priang ha ka do not but bakin yo yu jisu ha ka jing im ka jongki try yo don pring jongki ki don ha pring ka jing artatin ka jinget ki don ha pring ko try ke jingele ke jing im but try play don pring jongki try kim shem la it lut ila ke jing im shame penlong ye ki bakin seranda lut ila ke jing im shame se don pring jongki ko try ki ba pentut ban pendep ka hok jomai ke jing pen baptis kren ye ki yo le se don pring jongki ha ke ni ka por ki bi osngawi ni ka khubor kim pat shem la priang ke jing pendap ke jing pen baptis men sem ko ai kin yo priang ke jing pendap men sem ko but try a play jonga don pring jongki kiba mela pen im kiba mela siuspa but try a play me kren ye ki na ka por che ka por re ki pentut ye ke jing khot jome try kim shim la jubab ye ke jing khot jome kan mau ye ki ro ablay jonga kren ye ki penon kam ye ki ai kin jubab ye ke jing khot jome na ka benta ki ben sim ba kordor ha kerteng jisu ngadwai amen.